Kembali jumpa di Bro Season 4 teh hakane ka video ko banta kwa ban pensyailam ya baro kiba syai tho igne exam MPSC na de jongino no ki pusru te ngatip ka nungut kiba pe igne ka video kiba syait melen ban pule ka instruction apo ka question paper kalau dan apo question paper kom gine question paper ka nungut kiba syait pule te ka nungut kiba kon mau ban pule ban pe kita question ya kata ngam tibra tamba ngan habat pensain mar paro ki pelok ki bangalai kendu badon ki bakli ki bangai kendu ladap to exam hato ki atem lot na mi question hato ki tip na modon negative marking nam don ya kata kim bun ha kim da ayu bah kata to negative marking te ki tip ha ba mjudon negative marking apo ka MPSC exam te ya ko pada bun bakali yang agak cut off mark no te cut off mark ro juti bra juti bitang ma okay kine kalau qualify nam ta personal interview tangom tahi ngitip nre kata ka cut off mark juti bra kan no ka de cut off mark ju aire kata aman kapori ju aire ngi shop shia gasi ba de ban score kata te hakane ko way sin idon iwe ba kali yang amo balai ngam yo balai ngam mi ngalas la ba exam ngal tho kata kimak ngal khen ngali ben yo score kata na kalai spa mark ngali ben yo ars pa plus tam table ngam mi kertang tama te ya cut off mark ngam la arban tip katno te cut off mark man por kidon tang sisin ngal kan mau ba kiatu kata cut off mark ba jong khasu ja kata cut off mark jong garu kata cut off mark ndai man kapor tip re kita cut off mark te kwa ben discuss ne ko wait ron bun gi jingli tanga pen i kane jingli kane kadang shutip tho shen exam ko bre jong ka LDA te sampai hang tui question masa shu bu regadur LDA te kane balik te exam do snem arjar sau ma do kala kane ko jong ka BE ta ijo iparo question di tho ijo instruction te kan mau na puli ha te yo bun ha kibom ju puli question yo bun bah ki mu jutip ya kata balai ki jumi kerteng lain kom ta don ki ba yu lagi jong teng ki polok ki bangalai kan du man por de bun bah ki la bakla bah ya kata koi te hakane question ladap tho haka pat haka number 2 kwa instruction haka number 2 seperti hang tu atau ne all questions are compulsory nanti mereka nongot ki ba pule question ya kana instruction te ki kamut kumnu hawang all questions are compulsory te kane ru nang spoi kan mau mtang arong amde kan mau than tamang kat ka ba ngalek the exam ngam ju ino re question te hakane mta bre ko ban discuss te ki lakjong jong jing tip ba kane kare jing pensan nang janga te gitu ki ba khap tip bananga kila ban comment apa comment section ban ya shai la mi ki weru kin page comment okay kade kumta ne kade kumta kapakala ka jing bata jonga ne kade kata sa I love me kata ka support no comment section banyak tip lang baro kibom jutip ro tip no te kiba jubu ino question ro tip no ibun gila le exam mar la tip ha kim jutip ra baro question mar bale suki naka lies pa mark kidon kumba shispa san totally question te bon kisakut bet mar wadon aptitude reasoning kita te bon kisakut no gitu islam kidon badan question badan jingkhen ro badan jingkhen mathematics hangtun lila sakut bon memjula araban pandam te hagan ga habakal ong kane hangne long ba all questions are compulsory habang compulsory mud ba all question must be attempt dewan attempt ben mdere ban ino kawero te hanen ga shtobe all question are compulsory nama klem ong re badala da klem la areban attempt baro tinong korek ga ko paper jong fil ne kanom khenre ga mak se kata ngam tip re kata mo drama ne ka thawe ta all questions are compulsory ai balak wa tang all block tan all questions are compulsory tela thok tu tadater la batai there will not be any negative marking for wrong answer okay ini matem baro tamam don negative marking re answer question quickly and ask us asukan some question may be difficult do not spend time too much on any okay no rough work the answer sheet must be handed in register before you leave tangam tahi don jimatai issue re instruction tangat tohi try anything in this paper rough work LDA math dan issue datang kat tuhi tangwa hakan nega
Number 3, all questions are compulsory. Read the following instruction carefully before you begin the questions. Hapor shua ban sedang questions, pia ban read shua. Te hawe dia berkan nemo. Nomor ba kathau bitang all questions are compulsory. Mut ba lada pi check dictionary ne la ka jengmut jong kata compulsory mut ba all question must be attempt. Deban attempt ban. Mdere ban ino ko wero. Compulsory te deban attempt ban. Te ngatrai na kan ka wiga dauro ka dei kan ka wei ba kibun ma kibang ngatip kibang ai kandu kibun ma kiba left question. Ane kimla re ban attempt lut marba kapor kila pelut bun por pat haban ki question ki berit kuma ka English ki don ki passage ki sleman puli ki sleman pen lejung bot ki sleman perkhat ha kuma ka reasoning kadan jing khen baran jing khen ki slam plat ban khen gitu te kimla re ban pendam te kemud ba bon kim pendam re baro ki don ba ki ban left out te kitu ki don na gitu ru ki perkhat ba balai ngalala phagata ngam jumi kerteng lala don na bring jupi ki bala ba de left question yo kaderu na kata kawe katau ba all questions are compulsory ma de kata katau yo ba kin invalid no kan la phim atem re baro question te kanmo ba nang ne shakmat kin don bun bagi exam MPSC ki banang mi ma next to next kin don exam are likely ki manang wan te second mau bana puli ba instruction lada ong all questions are compulsory mut ba you must attempt all the question ma ya kata ka dei na ka bakla te sa check ba ma phi kata ka meaning jong compulsory kum ka dei kum no nan shwetu ta kata ba all questions are compulsory te ya kata ka ba lada pi claim atem ke invalid ne valid ne invalid ya kata ngamla are ban penchai na mar ba hang ne claim thore ba lada pi claim atem baro ba la kin invalid ne claim thore ta tang ba kat kum batu bre pila dim sutu shai ba all questions are compulsory nomor ba umdon negative marking re te la baro la long compulsory ba must be attempt deban attempt bai te tangkan ko hi kwa ban penshai hangi te khamta mi gini ba re ka first time jong phi exam shu menta usna re ka first time jong phi exam apin lik tho te phina kan mau bhai kata ba phi deban attempt bai baro la nam le re deban penyong bai baro amde re ban up o nganam pandep re ka tu ngan le de re umda te iki bala khamrem ke bala kham tho exam bun sin te trying kila khamtip hi magi te tangkata hi ke jing penshai na kaleng jonga te sakan mau banda puli bhai instruction ke jong phi la apply to exam jong anu kono ru re example is exam umga la exam MPSC DSC da puli ba mar bun ba ke bakala abade baka DSC la ne ka shisin habre jong ka secretariat pion secretariat umta bakala re kumta hi te kidon ki pulok kan mau ban puli question attempt te ndala de ban attempt pada khitip hadin ba oh done negative marking kata ko problem nomor ba ngim jupli ka instruction kat ka ba ipor lai shoy question klempat pa pelit ya ka sil tang ba ka instruction ko dana khamat ma don judon re puli te second mau kat kum question te kan mau banda puli ya ki instruction bot bha kat kum instruction te khnang ban lat kan kono yo phila bha tang ba da ka jing bom puli instruction phidu laga du no ban sha qualified and ban poisha ka personal interview te tangkan ne ka jing persya nak leng jonga te saya comment po comment section la ka dei na kala ja kata ka jing pensai ka jonga spang kata ka all questions are compulsory kan ne ka dei bitang nam tagi MPSC question kanung nu po so baro kili kumju be ka instruction comment na comment section kibun ma kan e kan ne tangal ati bah ba majority kibun ma ki ba left question kin mar ba kimla ra pandai bon po islam tatater te sa comment section ka dei na kala ja kata te tangkan ne hi ko ban ya share lang kan ka video komenta kulejo